Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now. See you whining, grind like that, all on the floor like that. Oh. Phi la jingwan jngoh na ka liang jong ka seng baroh kawei ïa kaba dei kane ka jingkhih samla pule na ka skulbah. Ngi la ju sakhi na ka por sha ka por ïa ka jingkyntrum kyntram ba mih na ka skulbah. Jingïakhih ki nonghikai, jingdawa kine ki samla pule, don kumba 14 tylli ngi la ïohi, don kumba shong ne shong nongrim. Bad la phi kyrtiang dien bad pynshong nongrim ïa ka jinglong jingman skulbah, ngi ïohi ba ïohi ki skulbah ki la nang kiew shakhmat ha kyrdan jong ki. Te sngewsih ban ong ba kane ka NEHU ka nang hiar sha trai kyrdan jong ka. Te kane baroh ka lah ban dei ka jinghiar, ka jingtlot, jingtreikam jong kita ki bor ba la pynïaid pynïaid ryntih ïa ka jingdonkam hapoh skulbah. Ïoh lehse da ki briew ki bym shym la don kano ka jingtip, bym shym la don kano kata ka experience ba dei bad ka pule puthi. Bad ïoh lehse da ki briew kiba shu phah da no ruh no ban nang pynhiar asut jinglong jingman hapoh skulbah. Te lada kine ki jinglong jingman ki long kumne, kaba khatduh kan ktah ïa ki samla pule jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew kiba ïit ïa ka pule ha ka skulbah. Ngim kwah ba kane ka skulbah NEHU kan dei ka nongkynti jong no ruh jong no. Ngim kwah ba skulbah NEHU kan dei ka dukan sha kaba pynïaid katba u mon, khlem da ïoh ïa kano kano ka bynta kaba ngi ki briew kiba bit ba biang kiba lah ban kynti ïa ka skulbah. Ki samla pule ki tip kham ma ïa jinglong jingman, ki ïakynduh ki sngi bapher, jingeh bapher bapher, ki jingdawa ki jong ki. Hynrei sngewsih ba ka kum thung ne teng teng ka la shu thung ïa kita ki post ka long thik kumba ka jingïajied briew, ka jingsngewmon ka jong ki. Kim peit ïa kata ka quality, la uta u briew u lah ne em ban pyntlun kat ïa kane ka skulbah. Da phi peit ka jingïar ka jingheh ka area na skulbah, nga sngew ba ka la heh shuwa palat, ka jan don jan haduh kumba 1000 ka tam lang ba ka la. Te sngewsih ban ong ba ka kum treikam skulbah ka la ïa la stot na ka sngi ka sngi. Kane ka dei ka por ka jingwan jngoh ka seng ban ai mynsiem ïa ki. Ba ngi kwah ba kane ka jinglong jingman ka skulbah kan kut noh. Ba ngi kwah ka jingkylla, ka jingbeit, ka jingryntih, bad ka jingkiew shaphrang, ka jingïa shaphrang ha ka rukom pynïaid ka jaka pule puthi khamtam kane ka skulbah. Bad ka liang jong ka seng ngi shim ïa kane ka bynta ba ngi khot ngi wer, ngi kyntu ïa ki nonghikai bapher bapher ba don hapoh skulbah, lada ki don ka jingkitkhlieh namar ban kyntiew skulbah, ki dei ban ai ka jingkyrshan pura. Bad ki dei ban don ai kti kamon kti kadiang namar ka jingïakhih jong ki samla pule. Namar kine kim dei ba ki pule sah hapoh skulbah, namar ki ïakhih kam dei namar jong ki, hynrei namar ka pateng jong ki samla pule, ba man pateng jong ki pule hapoh skulbah. Te na ka liang jong ka seng, lada kane ka bor pynïaid khamtam VC dang ïa kuman, ban ïa sngap, ïa mynthi. Na ka liang jong ka seng ngim lah ban shu peit ïa ka jingtreikam tyrha ïa ki samla pule ba don ha ka skul bah na ka liang ka seng Masi ban shim pat da kiwei ki lad ki lynti kumno pynbor ïa kita ki bor ba halor hangne hapoh skul bah ruh ba ki dei ban sngap ban sngew ban pynbeit ïa kine ki kynrum kynram khamtam te ki mat jingdawa kiba ki samla pule ki la buh ha khmat jong u Vice Chancellor. Jong ka bynta ba ka seng kaba peit ïa ka bha ka miat ki samla pule ha kylleng jong ka jylla baroh kawei. Ngin ym lah ban shu hun ban shu peit ba ka jingkang, ka jingïam, ka jinglynñiar, ka jingthut ka pule puthi hangne skul bah ruh. Tang na ka daw ba kita ki bor halor kim sngap ka jingdawa jong ki. Ngin ym lah shu sngap kata, ngin sa pyndonkam la ki jong ki lad ki lynti kumno ban leh la jong ka kamram. Hi kane kam dei ka State University, ka dei ka Central University. Hynrei kam smut ba dei jong tang jong ka Central ba kita kiba don ka bor jong ka synshar khadar hapoh ka jylla shu long matlah shu sngap terjan. Ki don ïa ka hok ban tymkular, la nga kren ïa kata por ba ki jan dei por ba wan shu ki mai hangne ka ju don kata ka lobby ngi sa kren ngi shu ïohsngew. Te ban ïa lobby na bynta VC ki don por, hynrei ban kyntiew ban peit lang ïa ki jingeh hangne kim don por, nga sngew ka long bakla. Na ka liang jong ka seng ngi kyntu ba sorkar jylla ba kan ban peit ïa kane, kan khmih, kan sngap, namar ba ngim kwah kane skul bah ruh kan kylla long sha trai duh na kiwei pat university katba kiwei ki nang kiew shakhmat. Dei halor kata ka bynta ba ka liang jong ka seng mynta ka sngi sa wan jngoh jong ngi khmat ban sngap ban sngew. Bad khamtam ban ai ka jingkyrshan ba pura ba kine ki samla pule kine kim dei ba long dei mynsiem. Ka KSU baroh kawei ka don ha syndah na bynta ka jingbit jingbiang jong kane skul bah khamtam ki mat jingdawa kiba kine ki samla pule na ka skul bah kine ruh ki la buh ha khmat jong ka seng. Nga ju kren ba ki da peit man u snem ki don beit kine PhD holder ba pyndep doctorate. Ki la don ruh kiba la hikai sha kiwei jaka, ba la don ruh experience. Hynrei sngewsih ban ong ba hangne skul bah ruh teng teng ki trai shnong kim ïoh jaka, te lada ha shnong la jong kim ïoh jaka, sa ïa kane. Lada ki don ki trai shnong la bit la biang, la nang la stad, la long fit na bynta ban shim ïa ka kam. Ma ki ki sngewthuh kham bha ïa jinglong jingman. Ruh un sngewthuh ïa ka sentiment jong jinglong jingman jong ki trai ri trai muluk. Te la um sngewthuh ïa kata ka mut um pat long fit hi ruh ban pynïaid kat ka skul bah ne. Khnang ba lada um sngewthuh ka dei halor ka mut u hap ban shim ka jingkhlieh, ka jinghiar arsut bad ka jingnang rangdien jong ka skul bah ne na uwei snem sha uwei snem. Ïoh lehse VC dei briew um shym la tip ei ei kumno pynïaid skul bah ruh kata ngim lah ban tip. Te ka daw ïoh lehse um sngewthuh um lah pynïaid skul bah ne ruh ba mi nong ïa. Ai lad ïa kiwei, la ki trai ri trai muluk ruh ba ki don ba long fit ban pynïaid ïa ka kam. Khnang ba ki lah ban weng ïa kita ki jingeh kiba ki nonghikai kynduh, ki nongtrei kynduh, khamtam ki jingeh jong ki samla pule ba don hapoh skul bah ruh. Kumba ka long mynta ka nga shu i ba lehse u VC um tip hi ba kumno pynïaid shaphang academic. Um don kumno experience. Ïoh lehse briew shu wan pynshong da mynno re. Ïoh lehse dei uta u loyalist jong no ruh jong no. Te nga sngew ba lada ki briew kiba pynïaid kat ka skul bah ne ruh kim don kumno experience ba kim tip. Ka pynlong pat ïa ka skul bah ba ïa arsut na ka por. Ka pynlong pat ki samla ba kin mih ban ïakhih ban ong khap shah thngan ban ïeng ka miet ka ïong ne. Nangta ki samla pule dei ka kamram jong ki pynshong hapoh kamra klas. Tawai ka klas khap leit sha ïing pynkhreh la jong ki jingpule hynrei ka pynlong ïa ki pynbor ban shim lei ka sienjam nga sngew ba kim lah shuh kata ka jinglong jingman hapoh skul bah ki la pynsngew na ka por sha por. Lehse ka dei ba kam dei ba ki kyllut ne ki matlah ïoh lehse kim nang hi ruh ban pyntlun ïa ka kam ne hapoh skul bah. Te halor kata ka bynta nga sa ong ba wat na ka liang jong ka sorkar jylla ruh ki nongmihkhmat ma trai ka por ka dawa ïa ki ruh ba kin tyrkhla lem na bynta ka jingbit jingbiang jong ki samla pule hapoh skul bah ne khamtam ka jingkiew shaphrang jong kane ka skul bah na ka por sha ka por. Hato na ka liang jong ka KSU Sengkmie ka don jingthmu ne em lehse ban ïakynduh ïa u VC ban ïakren halor kine ki mat? Ïa kata ngi i ngi ap ka por, mynta ka dang dei ka por ba kine ki samla pule dang ïaid ka jingïakhih. Ka dang dei ka kamram jong ki ban leh, hynrei long ba ngi shu ai tang ka jingkyrshan ba pura. Bad lada ka kam ka dawa te ngi sa peit ka por ki ing ki lad ki.